Shibit mantakamit ansas dang no ia ka jinglaka jong ka Indian Super League jong ka samoy ka ba kadar nakabenta usnem arjar artusan arpon riu hakaba hakane ka samoy jong une usnem kaladon ka jingpen kala hakarukom yilaka jong kane kalik hakaba ki khasaw tli ki tim hakane kalik kin sahabani kun persya ia ka weipat ka tim tang sisin hadu bakut ka samoy kata tang ka single round klem dadon ka hombat ke ewe hakaba ka wei pa ka wei ka tim kan se lekai hadu khat lai sin hadu bakut ka samoy lekai bat ki total jong ki mashi lekai hakane kalik ki long khandai phuai mash hadu bakut ka samoy lekai bat ka deru ka sin ka banang kong haka Indian Super League ba dan ka playoff hakane ka samoy hakaba ka nukuno ka tim ka basyong hakli du jong ka mi iking point kan laban khuri ka nam ladu jong ka Indian Super League bat ia ka tim ka basyong hatrai du jong ka mi iking point kan sya panhierno sya ka ai league bat ka tim ka balaban job ia ka ne ka league kayo ia ka jeka na ka benta ban yakun ban yo rong sya ka AFC Champion League ka baar hanrei ka nam laban yo rong direct hanrei ka haban qualify shwa lang ba ka ACL2 bat kijingil ka shibit menta kamit kilong kamohan bagan persyaya ke Kerala Blaster hakapor San Bajeman Meet ka Goa persyaya ke Inter Kashi hakapor Newsdeng kat ba ka North East jongi pat kan saikun persya iya ke East Bengal hakakan Rutrek hakapor man Meet Newsdeng barhoy perlok ladap hikwa ban page yakini kijing lakai sa follow yakaling WhatsApp ngalabu haka description